ini teblang kamdai ka hok nong penti jong utau sim kumbang ala pensau kamdai ka jing pran start ka jau ba ardan kadai ka jing pensi tom bangan wa ya ka tmei sensyal jong ka ka jat badu ka banga ide ka banga pangmut pang mensim ban pet ya ka jing shale ben jugi pajba ki bangim don ka sur ban keren wat ki menteri ki bakrau ki elektor ki na ban surahi yang nunu ka kam ka bakia don ka manra sega dorbar ba ka jong upono hajar kata ka diga por ka ba kliat tam e ko ki pajba bi namar kata ka daw aku abanong imdon por benile politics ada ubarja namdon ka hak ban keren ni kini kam kumu presiden juga boys of the people party kumno priyo na gawin hima wan long nong ay butchong ni hima palay ka hima sora palay ka hima sora ka kerdu ay aduk kanu ki kraw perkat ki riu tip ki riu sampang ki ban tip ela ka jong ka riti ka dusto ban pnya ki kam ko ki pai babe kam dei bangi ko balingi mi kumlaongi doktor karasian mana namaring i bikita ki seng san perthai barok ki la feel lapun boring i bangin mi ndai bangi ko jing man toy ai ruwe ndai o nga habanai khublai karpang ye ka seng e channel c kabala ai jing tip show pajba bangladesh crorepati nga habanai khublai yaw to secretary jongani ka seng mo ubra ai jing hen jing dia ya ka jing don spa ka jo ba adan ngan tham ai khublai shu shu lada ki da batairu kumno kalang ka spa uba adan hadu shiklor saf nyola kumno kalang lada ubatai ngan ai khublai khambha shu ne ban chia tho ya ka ba pi manta shiklor saf nyola klem batai kumno kalang kumta along ka jitu ka barang siteng namar kata ka daw namar bingi i je ka jaj ben riu ni haban mat ya ka jingma ka jingin nganget la dang lajit ya ka kam marwai shimet ban pet ya ki kon ban ka yeng ka sem nganam sha berngem ka jingim ka jinga andai namar banga i ya ka jaj ben riu ngasya berngem bat nagaliang kajungang asnutu bakat banang yai kat banginang kisaj banwan ra ya kata kajingkala kat bagi patba kilanang pai kemat sega boys of the people party kata kajingma ya kajingem kaja kanang jur nrai patba be ya galinti ke bangila yai nyenum kanrondi ya ga ei ke bangila sejang lada kalong teman ke jo play yen penkut nrai lada play u ibet yang abangan penkut le se lada kita gibran ke jingtmu ke basniu balle jubo ban khat jubo lada play u sya ai bakum kata kataru kanam kot nomor kindan ki wajiban beteng kindan ki wajiban beteng nrai kini ke linti ke bangila kular segi longdien mandien ban penempat ban pen bahapat bat ban pen kala dur kan yai bat kanang klaim na kawi ka por syakwi ka por